Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kinoilam Jonga Nyotrap Integrated Territorial Organization Southwest Khasi Hills District Unit Hapo ka Jingalam Jong Working President wa Vietnam Nong Seat Harengkat ki khot Jonga Village Defense Party Kinoilam ka sengkin thei ba Kinoilam Shnong Jonga Shnong Mau Kerwat Klashong Jingalang ba Kinoilam kasan kur banyak tiretai halo kapang bakumno ban khanglat i kamsniu kamsme hayo Mau Kerwat kablepet da kasan kur nama ka jingdon jong kinong dikyat bian ba jingdon jingdong dikyat hakikin dong kinchrot babu ik jing bamsngan jikinong le yo kinong thet nong pet haga jingalang lai tai sani ru halo ka jingdon jingdong di drop ki bamlin man le iki kamru na ruser Teleng ba jong kaneka janmit jong kaneka sngi khandro korek kabadal itu hakapor ka sngiyo mokorwat tengi sodap tak jing kemen ka bakraw ya ka kum kaseng hito Southwest Hill District nilayo banwan ya kendu ya ka office jong sankur badai manager jong kane kibadai pej ya kaneka yo ka harangkat kajindon kat jong UDP jong ka snong mokorwat isengon kumi jong ka mokorwat ya kaba kila judon barbor na kapor sa kapor ban ya trelang na kumenta ban rading khong ikini jingsneu ibadon hapo jong kaneka mau kerwa misngo di ban paw ka jing dokumen ka bakraw ya kaba nilayo ban ya kren ban ya thir ya ki babun ki kam harkat bat usankur kai kaba kadau kaba ngi kum kaseng ni wan hangne angkat usankur kalong ban penken mau ya kai kaba na kalian jongi kaseng naduk kipor kiba mensua ni lawan bu dak jing tho hapo jong ka office jong sankur ba kumno ngin penkhoj ya kan ka yau mokorwat jongi kata kalong ba kanom desu ka setri jong ki jing sneu kiba ni sait lab bor ki jing sneu hapo jong ka mokorwat jongi kadai ka bami kadai nang ni napo basado hang ni kumbang khot te ngiso ya kaba ngalapan on sikentin ba daka jingdon jong kiniki kinong dikor hangne kinong di kiat hangne hapo jong ka basado te kalong ka setri kaba he bahan ka benta kinong di drop hapo jong ka yo mokorwat ka jong nomor boleh haba ngilej ban khenra ngilej ban pej ki breu ki ba don hangne ki ai daw do kumne do kumtai ki kren do kumne kumtai te ka penpau ba Musuh tu saya ba daka jindon jong kini kinong dikor hangne kinong di ka kiak hangne kemudian ai ka ai jakari tengen ya kinong di drok seru nomor haka juga por ngimla bantep ba kidi tang ya ka kiat ni kila bandiru yo drok seru haka juga por te nakalian jungi kum kaseng kamasej ka basai ba kalong ba kan sapoi ka por ba ngin sami ban rad dingkhong nginom chaksuk ya kinong dikiat ya kinong khai kiat ibadon hapo jong kaneka basado hang na kalian jongi ni ai tang ya kata bat ka bakham ka ba sakawe pat kalong ba kajingwan ni kenduk jongi hang ni ngelayo ya ka jiban ya thir sani bha kata kalong ba kan sadon hakanu ko po ba na kalian jongi kaseng na kalian ki BDP kisang kami ngin sa lejban ban lejungo ya kaneka basado do bat ngin sapek kai ka ban me nangta ni dap dok dokumen habang yo kan kapor kan galat ban ya kan ulang kumne ni dan hang ne ya kinukit kam jong kaseng halang sing hito nang ta BDP makorwat snong makorwat sing kemi jong ka snong makorwat barwan ya kenduk hagan gasni hang ne office jong media sankur khamtam nakabansa ki kane ka yew makorwat namar ba kane ka yo makurwat kala kalalong ka yew ka ba la jelay jing sniu ngemla su banjer katen te namar baro jing sniu la don ha kane yo makurwat kadaw ka long namar ba istuto ba ke nakaliang jo kasankur kitlot haru kata-kata hagaban ngilap ong hagaban kaniya ya kayaw namar bangilap
bahangnya kayau makarwat kinong dikiat kidi pahu kumba de ya ki jang sekonan bad ki di ho omdon menu bakhang ya ki nangta hajing lap jongi kum kisnong makarwat hangne po yo makarwat kinong khalai ru kidon nangta kinong di drok ru kidon bat ki di drok hagaju kopor ki dikyat dane ki dikyat ya kata ngelok batit tang ba ki don lang hang bat nong di drok bat nong dikyat bat nong de drok bat nong dikyat te ka bas ngau sirkai kalong ba wat ki kam jakle kap auria ki le jelai bha kane ka dong hagar ka thain juni khamtam hapu kan ge yom ko te kane ge yom ko wat ka de ka jing ka silem yu jing sneu hagar ge sing ki muntang anut ban ong Namar ba kala jelai pelat kini sneu namar ba kajing telot ngalap banong kajing telot jongi kajing telot jongi pat khamtam haba ka yeu ka don hangne barok ki briu na ka do kala thang ki poiru hangne te borok kajing sneu lawan ra abe hangne mo ka wat te kala long kajing jak burom ya kan ka dong ka thang ka jongi kala ya persibon ki por men suwa kalong ka jaka ka basuk ka bastan henre kini istri kalau kumta teh akan ke poha hade ka sni ka bang so komen bang yo kalhat ban ya kedu angkat berkini ki nong penia je yo makarwat ki bala kular ru ban ya trelang rangkar ban ngi naka benta ban ben khut ya kini ki jing sneu ya kini ki khamtam ki don kini ki sem bala ino ying ja bat la penlong jaga stok ki kiat jaga stok drok lani ki kami khlai ru ki don hangne te nakaliang jongi ngilaya ngeliat perkhat bah kan ka sinta bat ngilaya kut ko kumbalong nakaliang ni rangba ba ngilay kut bat lej ban inspection rangkat bat ki zakur bangin la ban le angin la ban ya perkhat ki kam ki bang de ban le nakabanta ka jing pha ka dong ka thai jongi te system na sobat play kerpang egini seng phalang ki bla ai ka jing kersian yang ngikum kesnong makrwat namar ba ki jing sneu ngimla su ban le lane ban tang nakaliang dungi kesnong hanring don kam ya ki ngarap trelang du seng phalang go dong han ka ta ha te tang ka tak de subon